Ka jingai khublei ïa phi baroh na kane ka rynsan jingshakri jong ka kut Aphira. Ka jingsynshar ka jong U Trai to kan long ha ka dohnud, ha ka ïing ka sem ka jong phi, ha ka shnong ka jong phi. Ka jingsynshar ka jong U Trai kan long ha ka jaitbynriew jong ngi, ka nongbah shongpring jong ka jaitbynriew, ha ka jylla Meghalaya, naba une U Blei u dei u Syiem, u dei U Trai jong ka bneng bad jong ka khyndew. Nga pynbna ïa ka jingsynshar ka jong U Trai ha ka pyrthei. Haleluya. U Blei u shong ha ka khet. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong U Trai. U Blei uba im, U Blei uba shisha. Ka jingkhot ïa ki nongtei hapdeng jong kaba kum kane ka por, ka dei ka por kaba donkam, ka dei ka khubor kaba dei por. Ka jingkhot ïa ki nongtei, ïa ka jaitbynriew, ïa ka nongbah shongpring jong ka jaitbynriew, ïa ka jylla Meghalaya. U Blei u wad ïa ki nongtei. Mano ban ïeng ban tei ïa ka jot ka phra? Mano ban shim ïa ka jingkitkhlieh ryngkat bad kata ka jingïohi kaba na U Blei ban tei ka jot ka phra? Ha kine ki khyndiat bnai ka don kata ka jingkit ha ka dohnud, ha ka mynsiem. Bad halor jong kata ka jingkit, U Blei u khot sha ka jingduwai, ban duwai, ban thiah ka dohnud ha khmat jong U Trai, ban put ïa ka rynsieng, ban lum, ban khot ruh ïa ki briew sha ka jingduwai. Ngi donkam shibun ki briew jong ka jingduwai ha kine ki sngi kiba mynta. Bad ha ki kamra jong ka jingduwai, U Blei u ju ai kam ïa ki briew. Ha ki kamra jong ka jingduwai U Blei u ai ki kam. Haleluya. Bad ki briew ki jong U Blei ki mih na ki kamra jong ka jingduwai ban pyndep ïa ki kam kiba U Trai u la bynshet ha ka jingim ka jong ki. Don hapdeng jong phi U Trai u khot sha ka jingim jong ka jingduwai. U Blei u khot sha ka jingduwai. Bad U Blei u kwah ban ai kam thymmai ha ka jingim ka jong phi. Bad ka jingpynshlur U Mynsiem Bakhuid kan pynlah ïa phi ban pyndep ïa kita ki kam kiba U Trai u la bynshet, u la khot ïa phi ban pyndep. Haleluya. Ban pyndep ïa kano kano ka kam. Kam dei ka kam tang jong uwei u briew. Ka donkam ka jingïatreilang. Ka donkam ka jingïabynrap bor lang. Ka jingkhot ïa ki nongtei. Ka jingkhot ïa ki nongtei, ka jaitbynriew, ka nongbah ka jong ngi, hapdeng jong kane ka por, ka dei ka por, ka dei ka khubor kaba dei por, kaba U Blei u kwah ban ïasam, ban ïabynta hapdeng jong phi lang baroh. Haleluya. Trai, me long U Blei jong ka jaitbynriew. Me long U Blei jong ka jaitbynriew baroh ruh ha ka pyrthei, Trai. Haleluya. Me kren sha ka jaitbynriew jong ngi na ka por sha ka por, Trai. Bad mynta me kwah ban kren, ko Trai, hapdeng jong kane ka por kaba donkam, ha ka kyrteng kaba donbor kaba im ka jong U Trai Jisu Khrist. Haleluya. Katto katne snem mynshuwa, ka don kawei ka jingïaseng kaba la pynlong da ki samla ha kane ka shnong ka jong ngi. Bad iwei na ki shakri jong U Trai la kren ïa ka khubor kaba don jingïasnoh bad ka jinglong jingman ka jaitbynriew jong ngi ha kato ka por. Ba hadien ka jingkren ka jong ngi, i la khot ïa nga ban ïalam ïa ka jingduwai ba ka don ka bor jingpynshlur ka jong U Blei ha kato ka sngi. Bad hadien jong kata, kata ka khubor ba la kren da ine i shakri jong U Blei ka la shong sah ha ka dohnud jong nga. Nga la pan jingibit na i ba nga la thoh ïa kata ka khubor ka jong i da kane ka kyrteng, balei ka jaitbynriew jong ngi ka long kumne. Ba ngi la pynmih i kot lyngkhuh ba ngi la sam. Ba hadien kata ngi la ai sha ki katto katne ki kot khubor ïa kane ka jingthoh, balei ka jaitbynriew jong ngi ka long kumne. Bad hadien nga shem ba ka wanrah jingkyrkhu. Ngi la nang ïai duwai namar ka jaitbynriew, ngi la nang lum ïa ka jingduwai namar ka jaitbynriew. Bad U Blei u ai shuh shuh ki khubor. Bad ngi la ïa bynta ïa kine ki khubor kaba dei bad ka jaitbynriew na ki rynsan pathai khubor ha kito ki por. Ba hadien kata ki don kiba la ïoh jingkyrkhu ïa kine ki jingthoh na ki kot khubor. Ki la ai mynsiem pynshlur ba ngan thoh da ka kynja kot, ba ngan la thoh ïa kawei ka kot kaba la ai kyrteng Ka Sur jong U Blei sha ka jaitbynriew. Nga shem ba kane ka kot ka wanrah jingkyrkhu ïa ki briew kiba pule, don na pdeng jong ki kiba la kylla bamut, ki la pdiang ïa U Trai, ki la shakri ïa U Blei, ki la ïoh ïa ka jingim kaba thymmai, ka jingim kaba thymmai lyngba jong kane ka kot. Ka Sur jong U Blei sha ka jaitbynriew, kaba pyni ba U Blei U kren sha ka jaitbynriew jong ngi. Bad haduh mynta mynne ruh U Blei u kren sha ka jaitbynriew. Haleluya. Ngi don ki nongshong shnong ha kane ka nongbah Shillong, kaba dei ka nongbah shongpneng jong ka jaitbynriew. Kham hadien nga la thoh ïa kane ka kot, ka jingthmu ka jong U Blei ïa ka nongbah, da ka jingïohi ka jingduwai na ka dei ka nongbah shongpneng jong ka jaitbynriew, ka nongbah Shillong, ha kaba u Soitan u kwah ban kurup ïa kane ka nongbah, u kwah ban pynjot ïa ka. U la pyrshang ban wanrah da kiba bun ki jait jingsniew ha kane ka nongbah, ki nongtem, ki nongput, ki nongtem jingrwai, ba kynja ksuid, ba kynja pyrthei ki la rung ha kane ka nongbah ban pynjot ïa ka nongbah ka jong ngi. Nangta ki jait mynsiem jingdum ki la rung ha kane ka jaka ka nongbah, ki jait jingsniew kiba bun. Kane ka nongbah, kane ka nongbah shongpneng jong ka jaitbynriew, kaba U Blei u kwah ba ka jaitbynriew jong ngi kan ïohi, kan lap ïa ka jingthmu ka jong U Blei, kan phai khmat sha U Blei. Ngi don ha kane ka por kaba donkam ha ka jaitlynti jong ka jaitbynriew, ka jingkhot ïa ki nongtei ïa ka jaitbynriew, ka nongbah shongpneng jong ka jaitbynriew, bad ïa kane ka ri ka jong ngi, ka ri kaba U Blei u la ai ba ngin shong ban pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Don na pdeng jong phi, phi la pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Blei ha ka jingim jong phi? Phi la ïaid ban pyndep ïa kaei kaba U Blei u angnud ha ka jingim ka jong phi? U Trai u khot ba phin nang ïaid shaphrang ban pyndep ïa ka jingkhot ka jong U Blei. U don uwei u shakri jong U Blei uba long kum u hynmen ha ka jaitlynti ban shakri ïa U Trai. Ha kawei ka sngi u la wan shaw ïa nga na ïing nangne da ka jingsngewkhia. Bad ryngkat bad une u shakri jong U Blei, u la ïalam ïa nga shatei sha dumpsite, sha kata ka den um jong ka Umiam Khwan hangtei. Ngi la don ha kata ka jaka ban duwai na ka bynta ka jingkieng dumpsite, ban duwai na ka bynta kane ka jaka pynmih bording, ban duwai na ka bynta ka jaitbynriew, ban duwai na ka bynta kiba bun ki jingduwai ba une u shakri jong U Blei uba don ka jingsngewkitkhlieh, ka jingsngewkhia ïa ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew. Ainguh ïa U Blei, ki don shibun kiba don ka jingkitkhlieh, ka jingsngewkitram na ka bynta ka ri ka jaitbynriew, na ka bynta ka nongbah, kiba ïeng ban duwai. Bad na pdeng jong phi phi don la ka jong ka jong ka bhah, la ka jong ka jong ka bynta. Ka jaitbynriew Israel 70 snem ki la don shaba na la ka jong ka ri, ki la long mraw. Ainguh ïa U Blei, nga bad phi ngim pat shym la long mraw, ym pat shym la ring mraw shaba na la ka jong ka ri. Ngi don ha la ka jong ka ri. U Blei u dang ïeit palat ïa ka jaitbynriew bad ka ri ka jong ngi. U dang phah ïa ki briew jong U Blei ban kren. Ki dang don shibun ki riew ïeit ri ha ka ri ka jong ngi, ha la ka jong ka jong ka bynta, kiba trei da ka jingpluh mynsiem, da ka jingïeit ïa ka jaitbynriew, ka ri ka nongbah. Na pdeng jong kine ki riew ïeit ri, kine kiba sheptieng ïa U Blei, kiba sheptieng ïa U Blei. Ka ri jong ngi ka ri tip briew tip Blei. Kane ka jaitbynriew Israel hadien ka jingphai dien na U Blei, ki la mane ïa kiwei ki blei khyllah, ki blei ba la shu thaw. Ki la kyntait ïa ki briew jong U Blei kiba la kren sha ki ïa ka khubor na U Blei, ki la kyntait. Bad ki la leit long mraw shaba na la ka jong ka ri 70 snem. Shaba na la ka jong ka ri ki la ïam, ki la kylla bamut, ki la duwai sha U Blei. Bad hadien ba la kut kine ki snem, 70 snem jong ka jinglong mraw, U Blei u la pynkhih ïa u syiem Cyrus ban pynbna, ban pynmih ïa ka hukum ba ki Jiw kiba don ha ka hima jong ki ba kwah ban leit phai sha la ka jong ka ri, ki lah ban leit phai biang sha la ka jong ka ri. U la pynmih ïa ka hukum ban ai ka jingïarap ïa ki ba kin leit phai sha la ka jong ka ri, ba kin tei pat ïa ka templ. Bad la pynkhih ïa kiba bun ki rangbah, ki riew ïeit ri, ba kin shim ïa ka sienjam ban lum ïa kiba na ka jaitbynriew jong ki, ka jaitbynriew Jiw, ban leit phai pat sha la ka jong ka ri. Ha ka sngi ba nyngkong, u Zerubbabel bad kiwei ki rangbah nongïalam ki la ïalam khmat ban mih noh na ka ri kaba ki la shong mraw, ban leit phai sha la ka jong ka ri. U Zerubbabel u la ïalam khmat bad la don kiba la leit ryngkat bad u, u paidbah shynrang bad kynthei, u paidbah uba 40 haduh 50 hajar. Ha kane ka synleit kaba nyngkong. Pule kitab Esra lynnong ba 2. Kitab Nehemiah lynnong ba 7 dkhot ba 5 haduh 73. Ba kane ka kynhun, ka jingïalam jong une u Zerubbabel, uba ha kato ka por u la long u kynja governor ban peit, ban govern, ban peit ïa ki briew kiba la ïalam. Ynda ki la poi sha la ka jong ka ri, la ktah ïa ki. Ki la sdang ban tei ïa ka duwan, ka jingpynkhreh ban tei ïa ka temple, kaba long ka pdeng jong ka jingïadei jong ki bad U Blei. Ba ki la sdang ïa kane ka kam ban tei ïa kane ka temple. Ynda ki la sdang ban tei, ki don katto katne ki jaitbynriew kiba la shong shnong ha ka ri Israel, ka por ki bym dei ki Jiw, kiba la wanrah da u syiem Assyria. Kine ki jaitbynriew kiba mane ïa kiwei pat ki blei, ki la tyrwa ban ïatreilang ban tei ka temple. Hynrei ki rangbah nongïalam ki ong, em, phim don ka bynta, ma ngi ngin ïatrei ïa kane ka kam. Hynrei kata ki la wer da ki nongai buit, ki la siew da ka pisa ban ai buit ban pynpet ïa ka kam ka jingthmu babha jong kane ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ha ka jingïaid shaphrang ban tei ka jaitbynriew, ka don ka jingpyrshang ban pynsniew ïa kata ka jingthmu ban tei ka jaitbynriew, ka jot ka prah jong ka jaitbynriew. Hapdeng jong ba kum kane ka por ka don ka jingpyrshang ban pynsniew ïa ka jingtei ka jaitbynriew tip briew tip Blei ha ka ri ka jong ngi. La don ki nongai buit, ki la siew da ka dor, wanrah ki nongai buit ban pynpet, ban pynsangeh ïa ka kam. Bad ki bor synshar kiba halor ki la pynsangeh ïa kane ka kam ban tei ka temple, kiba la sdang ban tei ki kynroh. Ïada la pynsangeh haduh kumba katto katne snem. Bad hapdeng jong kaba kum kata U Blei u la sei ki arngut ki briew ki jong U Blei, u Sekhariah bad u Haggai, ki la mih ban kren ïa ka khubor ba kine ki shakri jong U Blei, ki nongïathuhlypa, ki la don ha syndah syndah bad kine ki nongtei ban ai mynsiem ban pynshlur ba ka kam ka sdang ban ïaid shaphrang. Haleluya. Katto katne snem hadien, ki dang don kiba don shabar na la ka jong ka ri, ki bym pat shym la wan sha la ka jong ka ri. Ba kine ki la pynkhreh ban wan phai biang sha la ka jong ka ri. Ba u rangbah nongïalam hangne u dei u Esra, u briew ba ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei, u briew ba la ngam ha ka jingpule ïa ka ktien jong U Blei. Ka kitab Esra lynnong 7 kaba 8, lynnong 7 bad lynnong ba 8, ka ïathuh ïa ka jingïalam jong u Esra ïa ka kynhun briew kaba tang ki rangbah ki don 2000, plus sa ki kynthei ki khun jong ki, ba kumta ter ter ki tam, kin don palat 2000 kiba la wan ha ka jingïalam jong u Esra. Sha ba u Esra un ïalam na ka kynhun jong ki Jiw, u la duwai shah jingit, ma u donkam ïa ka jingïalam, ka jingsumar sukher jong U Blei. Ba U Blei u la don ryngkat, ki la poi suk sha ka nongbah Jerusalem. Haleluya. U Esra ynda la wan poi hangne, u ïohi ka jingbym kohnguh jong ki briew ka ktien ka jong U Blei. Ban ïaid katkum ka mon ka jong U Blei, u la sneng, u la hikai, u la pynbeit, u la khot sha ka jingkylla kaba mut. Ba ki briew ki la kylla ba mut bad la sdang ban pynïeng ïa ka jingshakri Blei ha ka temple. Ha kane ka por ka temple la dep shna da ka jingïatrei jong Zerubbabel bad kiwei ki rangbah nongïalam. Ka jingai mynsiem jong ki prophet ki jong U Blei la pynïeng ka temple. Ba u Esra u la wan ban khot ïa ki briew sha ka jingkylla kaba mut. Bad nangta ban pynïeng pat ïa ka jingshakri Blei ha ka temple kaba long katkum ka mon ka jong U Trai. Haleluya. Bad ki dang don shabar na la ka jong ka ri kiba la skhem. Ka kam ka jam, ka trei ka ktah, uwei na pdeng kita u dei u Nehemiah. U Nehemiah u trei kam sorkar ha ïing syiem Shushan ha ka hima Persia. U shakri ïa u syiem. Ha kawei ka sngi wan poi u Hanani, u nongrah khubor. U kylli na u ïa kiba dang sah na ka jingpynwer kito kiba la wan phai na ka ri jong u Abraham, ki long kumno? U Hanani u ong ki don hapdeng ka jinglehrain, hapdeng ka jingjynjar. Ki kynroh la dep thang na ka ding, ki khyrdop thang na ka ding, ki kynroh ki la twa, Khyrdop la thang da ka ding. Kaba mut, haba shim kyllum baroh ka jaitbynriew Israel, ka don hapdeng ka jingjynjar, ka dang don hapdeng ka jingeh, ka jingjynjar kaba bun, ka jinglehrain, ka jingjah burom, ka jingbym shngaiñ, ka jingbym don ka jingïada. Kumno shaphang ka jaitbynriew jong ngi, ka ri jong ngi? Ka don ka jinglehrain, ka don ka jingjah burom, ka don ka jingjynjar, ka jingeh, ka jingjynjar. Ha kylleng ki jaka, ki shnong, ki thaw, ki raid, ki elaka, ki ïit, ki hima, ki khappud, ki rympei ïing ki mad jingeh jingjynjar, ki shnong ki thaw ki mad jingeh jingjynjar. Don ka jingeh, don ka jingjynjar, don ka jinglehrain. La khyllem ki kynroh ïada na kiba bun ki liang. U Nehemiah ban sngew, u sngew kata, u la shongkhop, u la ïam, u la sngewsih, u la duwai, u la shah jingit bun sngi. Une u nongtreikam sorkar la ktah ïa u da ka khubor kaba u sngew na u Hanani. Khyndiat bnai U Blei u plie ka jingkhang. U Nehemiah u wan ryngkat bad katto katne ka kynhun briew ban wan sha la ka jong ka ri. Ba u la lum ïa ki kynhun jong ki rangbah rangsan ban ïathuh ïa kiba don ka dohnud jong u. Ba u Nehemiah u la lam khmat ban tei biang ïa ka kynroh ïada ha ka ri. Ngi don kum ka jaitbynriew ban jied ki nongmihkhmat sha ka District Council kum ka jaitbynriew jong ngi. Ha kine ki District Council kaba ngi dei ban jied sha Ri Lum Jaintia ha ka Ri Khasi jong ngi, ban pynneh pynsah, ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka District Council kaba long kawei na kita ki state ïada kaba la ju ong paidbah ïa ka, ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi donkam ïa ki nongtei, ngi donkam ïa ki nongthaw aiñ, ngi donkam ïa ki riew ri. Ym dei tang marwei bad arngut. Ngi donkam shibun ki nongtei kiba wanrah ka jingtei biang ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ban pynïeng ki kynroh ïada, ka jingkhot ïa ki nongtei. Da kaba shim nuksa na ka jaitbynriew Israel kaba la ïaid lyngba kata ka saw ka sian, ka jingeh, ka jingjynjar, ka jingshah jop, ka jingshah ring mraw, ka jingduh noh ka jaka ki buta. Hynrei hadien 70 snem ki ïoh biang ka khyndew ka shyiap. Ki sdang ban tei biang ka duwan, sdang ban tei biang ka temple hapdeng ka jingshah pynsangeh, shah byrngem byrsit. U Blei u sei ki nongïathuhlypa, Haggai, Sekhariah, ban ai mynsiem ki jong Zerubbabel, Joshua khun Josadak, Lyngdoh, ki la ïatrei ïa ka temple, la pyndep ïa ka. Ynda wan u Ezra, u khot u paidlang sha ka jingkylla mut, u hikai ïa ka ktien ka jong U Blei. U pynkhie im ïa ka jingshakri ïa ka temple kaba long katkum ka ktien ka jong U Blei, katkum ka jingbthah jong ka ktien jong U Blei la hikai. Wan sa u Nehemiah, u nongtei ka jaitbynriew ba da ïeit ri shisha. Bad une u Nehemiah, ha ka sien ka kham hadien u kylla long governor, ym shuh tang u nongtei, u governor, u govern. Ha kata ka por pat don ki nongïalam, pat don ki nongsynshar, pat don ki shipai ban ïada. Hynrei kane ka jingïatreilang jong ki rangbah rangsan kiba don ka dohnud, ka jingïeit ïa ka jaitbynriew, ïa ka nongbah, ki la ïatreilang. Ka jingkhot ïa ki nongtei ha ka jaitbynriew jong ngi hapdeng jong kane ka por, ka jingkhot ïa ki nongtei ïa ka nongbah. Kumno la tei ïa ka jaitbynriew Israel ka nongbah? Kumno la tei ïa ka? Ka don ka jingïatreilang. U Zerubbabel uba la lam khmat nyngkong, uba long ruh u governor ïa kane ka kynhun kaba la ïalam na ka ri jong u mraw. Ryngkat bad u Joshua ki la tei ïa ka duwan, ki la tei ïa ka temple. La pynsangeh da ki bor nongsynshar. Hynrei da ka jingmih ki nongïathuhlypa, ki la ïoh mynsiem, ki la trei, ki la ïaid shaphrang. Ba la pyndep ïa ka jingtei ka temple. Wan sa u Ezra u briew jong ka ktien, khot ïa ki briew sha ka jingkylla mut, pynthymmai ka jingshakri ka temple. La don ka temple, la ïeng ka jingshakri, ki kynroh ïada ym pat don. Ki don hapdeng ka jinglehrain, hapdeng ka jingbym shngaiñ, hapdeng ka jingjynjar. Wan sa u Nehemiah. Haleluya. Hadien ba la dep tei ka kynroh, ha ka khyrdop um la pynïeng biang. La shna ïa ka rynsan, la khot ïa u Ezra, u hikai ïa ka ktien jong U Blei. ba ka don ka revival, ka don ka jingkhie mynsiem, ka don ka jingtrei ka jong U Blei, ka jingkhot ïa ki nongtei. U Nehemiah u ïoh khubor na u Hanani. U Hanani u long kum u nongrah khubor, u nongthoh khubor, journalist. U long kum ki briew ba trei ha ki media. Ka jingkhot ïa ki nongtei, ka jingkhot ïa ki nongsynshar, ki nongïalam ïa ka jaitbynriew jong ki ba long kum u Zerubbabel, ki ban mih, ki ban ïalam ïa ki briew jong ki khlieh, ki ban govern, ki ban peit, ki ban shakri, ki ban lam khmat, ban tei ka duwan, ban tei biang ïa ka jot ka pra jong ka jaitbynriew. Donkam ki Zerubbabel shibun, ki Ezra, ki Nehemiah, ki Zechariah, ki Haggai, ki Hanani, ki reporter, ki briew kiba na ki media. Ka jingkhot ïa ki lad pathai khubor baroh ba ngin mih ban tei ïa ka jaitbynriew. Ka jingkhot ïa ki nongïalam, ka shah khadar, ka shnong ka thaw, ki raid ki elaka, ki ïit ki hima, ki briew ka jong U Blei. Ka jingkhot ban tei ïa ka jaitbynriew. Ka jingïatreilang. Ngi don la ki jong ka jingduna, ka jingbymbiit, ka jingbymbiang. Ym don mano mano ba long janai. Ngi biang hawei, ngi duna hawei. Hynrei ka jingkhot ïa nga bad phi ka long ka mynsiem jong ka jingïamap, ka mynsiem jong ka jingïatreilang, ka jingïapyndem, ka jingpdiang ïa ka jingbakla, ki lait ki let, ka jingbymbiit, ka jingbymbiang, ka jingkhot ba ngin kiar, ban ktah madiong, ban kynthoh, ban pynsniew dur, ban pynjah burom da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh. Ka jingkhot ïa nga kum uwei na ki shakri kiba rit jong U Trai. Ka jingkhot ïa ngi. Ka jingkhot ïa baroh. Ïa ngin long ki nongtei ïa ka jot ka pra na kaba sdang na la ïing na la sem, ka imlang ka sahlang, ka shnong ka thaw. Ha la ka jong ka jong ka bynta ka jingkhot ka jong U Blei, da ka jingduwai, da ki sap ki phong ba phi don, da ka jingai kaba phi don, ka jingshakri kaba phi don. U Blei u kwah ban pynmih shibun ki nongïalam kiba don ka mynsiem ban shakri, ka mynsiem ban tei. Ïa ngin ïeng bad ngin ïatei ïa ka jot ka pra. U Blei u don hapdeng jong ngi. Ki la don shibun ki jingma kiba la nshop ïa ka jaitbynriew ka nongbah ka jong ngi. Ki la don shibun ki jingïasla sniew bymman na shalyndet ka pyrda ba lah ban ïohi, kiba thmu ban pynjot ïa ka jaitbynriew ka nongbah shongpdeng ka jong ngi, ka jylla ka jong ngi. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei, haduh mynta U Blei u dang ïada. Ngim pat long kum ka jaitbynriew Israel kiban shah ring mraw sha la shabar ka jong ka ri. U Blei u dang ïeit ïa nga bad ïa phi. U Blei u la buh ba ngin shong ha kane ka jaka ki rilum ba itynnad, ba ngin wad ïa U Blei, ba ngin pyndep ïa ka jingthmu bad ka jingkhot ka jong U Trai, ba ngin ïeng ban long ka nongmuna, ka nuksa. Ka nongbah shongpdeng jong ngi, ka nongbah Shillong ka long u briew tbeh jingshai. Ban ïohi ka jingshai ka burom ka jong U Blei hangne. Kan na ka bneng kaba la plie, ki angel jong U Blei kin ïa kiew, kin ïa her, kin treikam. Ka synshar khadar kaba hok, kaba pliah, kaba khuid. Ki nongïalam kiba pyndem, kiba treilang. Ïa ngin leh la ka jong ka bynta. Pa, nga ainguh ïa me namar kane ka khyllipmat ba ngi ïoh ban kren ïa kane ka khubor kaba don ha ka dohnud ka jong nga, ko Trai. A Blei kaba nga puson duwai pyrkhat ïa ka jinglong jingman ka jaitbynriew, ka nongbah shongpdeng jong ka jaitbynriew, ka jylla. Ko Trai, A Blei ba dum, ngi ainguh ba me ïeit ïa ngi, ko Trai. Me khot ïa ngi ba ngin ïeng ban tei. Pa ba kyrpang, ngin pyndep la ka jong ka bynta. Sei, ko Trai, ki nongïalam kiba don ka jingïeit jngai, ki nongsynshar, ki nongthaw aiñ, ki nongïada, ki nongtei, lah ban long ki longkpa, ki longkmie, ki samla, ki nongïalam na ki seng bhalang, ko Trai, ki nongïalam, ko Trai, ki seng saiñ hima sima, ko Trai, Hapdeng jong ka por ko Trai, sei ko Trai, A Blei jong ki nongmihkhmat, ki nongthaw aiñ, ki nongsaiñdur ko Trai, ki nongïada, ki nongtei kynroh ïada, ban ïada da ki aiñ, A Blei jong nga, ïa ka jaitbynriew. Ban ïada ko Trai da ka jingduwai. Ban ïada ko Trai, A Blei jong nga, ko Trai, da kiba bun ki bynta jong ka jingkitkhlieh, ka jinglah kaba me ai ko Trai. Ka la dei ka por ko Trai ba ngin mih ko Trai ban ïeng, ban tei ban pynïeng ïa ka nongbah shongpdeng jong ka jaitbynriew bad ka jaitbynriew jong ngi, ka jylla. Ban ïohi ïa ka ba ka dei ka jylla kaba U Blei u synshar, u shong, u trei, kaba sheptieng Blei. Weng pynkhuid ka pop ka sang, ka jakhlia ka jaboh ko Trai. Pa bakordor, plie ka jingkhang bneng wan hiar ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba na Nasareth. U Blei ba don bor, U Trai jong ka bneng, U Trai jong ka khyndew, u nongthaw, u nongpynlong, u nongbuh itynnad ki baroh. U Blei ba don bor, uba long U Trai Jisu Khrist. Nga kyrkhu ïa phi baroh ha ka kyrteng jong U Blei ba don bor. Ryngkat bad ka jingstad Blei phin ïoh ka jingshitrhem, ka jingïeit, ka jingmap, ka jingsuk. Ïa ngin ïeng ngin ïatei, ka jingkhot ïa ki nongtei. Ngi long ki nongtei da ki kam, ki jingleh, da ki ktien. Ka jingmap, ka jingsuk, ka jingtreilang. Haleluya. Ngin klet ïa kaba la dep, ïa ngin bieit shaphrang shakhmat. U Blei un synshar ha ka jaitbynriew, ka nongbah shongpdeng ka jaitbynriew ka jylla Meghalaya. U Blei un ïada ka burom jong U Trai, ka jingsynshar ka jong U Blei, ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan tuid, ka rep ka riang, ka trei ka ktah, ka khih ka mai, ka pule ka dangle, ka rympei ïing rympei sem, ka jingkoit jingkhiah, ka jingsuk Blei kan long ha ka kyrteng U Jisu, ka jingïeit, ka jingmap, ka jingsuk kan long. Haleluya. Haleluya. Long ka jingsuk ïa phi baroh. Amen.